Batesi TV la wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor Rngi Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Dorbar Shnong Chilliangraij Jowai, ha ka 4 tarik u bnai Jylliew 2022, ka la ai jinghikai sha ki paidbah nongshong shnong kumno ban pynïakhlad ïa ki ñiut kiba pyut bad ki bym pyut ha ka jingïalang kaba la long ha Ïung Wale. Ïa kane ka jingai jinghikai la pynlong da ka jingïatreilang hapdeng ka seng Kynjei bad ka Society Urban and Rural Empowerment, ha kaba u Bah Frankie Laloo uba dei u Environment Engineer jong ka Meghalaya State Pollution Control Board, bad u Dr. H H Morman uba mihkhmat na Society Urban and Rural Empowerment, ki la long ki nongai jingkren sha kane ka jingai jinghikai sha ki paidbah. Hadien ka jingai jinghikai la sam ruh ïa ki borti bret ñiut kiba don la ka jong ka jong ka rong na ka bynta ban pynïakhlad ïa ki ñiut hapdeng kiba pyut bad ki bym pyut. Da kane da kwah, kane ka rule mih ka to hadien wa da pynthymmai ïa kata ka Municipal Solid Waste Management and Handling Rules 2000. To 2016, 6 snem hadien ka sorkar pynbha ïa kane ka aiñ, dei wa wanrah ïa kane ka aiñ wa thymmai. Te kane ka aiñ wa thymmai nga la klam shibun, hynrei klam ïa bynta da ni ïong paidbah. Kam ong ma Franklin ne, wa ha kane ka aiñ, i waroh to kita ki waste generator i. I to ki nongpynmih ïa jhep. Waroh i ki nongshong shnong. Ïong kane ka ri India ïong i to ki waste generator. To, kane ka aiñ to kre kam ka waroh ki thaw, khamtam ki sor, ki khap sor, kane ka aiñ kre kam ka. To, kine ki kamram kam ki tene de em ki dong u. Nga kane wa pyrchang pynkylla ka ïong Khasi ne ba wa ong man da lai chi ki chnong rap suk ki bru, te pynkylla ka ïong Khasi. Ka wi to, ka wa i waroh to ka kamram ïong i, kam ong ma Franklin ne. To ka kamram ïong i to u pynkhlad ïa kine jhep i pynmih.